ka jingya tu kana sapang ka wei ka long Kmie ka ba ai no i Khyllai La Jong ya ka Khun jong ka. Don ka wei ka shnong ba shong ba sa ka mina ka day ka nong didut masi ha po shnong. Ka mina ka don ka wei ka Khun kentay. Ka Khun kentay jong ka mina ka kerteng ka ena. Ka ena ka long ka kena ka ba itenat bha ka durkmat bat ka long ka ba tips ngi. Kanang ban nyarap kam ya ka Kmie La Jong. Ka ena kam jutlia ya ka Kmie, bat kam jusat la ya ka Kmie La Jong. Ka ena kadang prasnem ka arta. Ka ena kalej school bat kadang syong ha ka kelas 2. Kani ka kena kalong ka bastat bha ha school. Ka ena haba kalawan ha school ru, kawan nyarap kam ha ying ya ka Kmie La Jong. Kat ba dang yat kisngi kipor, ka ena kelas dang he bat keladap khat arsnem. Ha kapor ba ka ena kadang kelung, ukpa jong ka ulayap no. Ka Kmie jong ka hap ban tresitom na ka benta jong ka Khun ban nyok pa school ya ka ena. Ha ka wei ka sngi, ka ena kelayok jing pang shit. Ka Kmie jong ka ena kelej pensim dawa ya ka sya hospital. Kat ba kini ki arngut si Kmie kidang syong kali, ka ena kalaong ka Kmie. May ngas ngutlot palat. Ka Kmie jong ka ena, kat no ka tieng, namar ba ka don tang ka wei ka Khun. Ka Kmie kalaong, day ba pila jultan ka jing shit Khun pisa ngutlot. Enda kila poy sa hospital, u doktor ula cek ya ka ena. U doktor ula ong ya ka Kmie jong ka ena. Lada pimla bawan kloy sa hospital tekong. Ikun jong piin sangam jing shit, ila ban kiring. U doktor ula tok ki dawai naga benta ka jing shitom jong ka ena. Ka Kmie jong ka ena ka wanya lamno ka Khun sa ying. Enda kila poy ha ying, ka Kmie jong ka ena ka ai bam ka Khun, bat kala pendi dawai ka. Enda la kham jan mit, ka jing shit jong ka ena ka la kham duna. Ka kong mina ka ong ka ena, ap si pang Khun, dang tia ha ying nganet kem dut chua manga. Ka Kmie ka la ong biang, la syai ka sngi ta Khun wat pat late school, kat ba pimpat klan. Ka Kmie ka let kem dut masino. Ha kata ka mit, ka ena ka yok tia suk barok si mit, ka jing shit ka la kham duna. Ha ka step ka babut, ka Kmie jong ka laki dang step, ka pendap kam haying wood namar ka haplet didut. Ka Khun jong ka mina ka syong haying, ka krekot, watla ka sitam makana, kam ju Pynlait no ka por. Bat enda ka ladep krekot, ka tray saya ki kam ying kam sem. Ha ka por jan mit, ka parlok jong ka ena ka wan kai haying bat ka laong ya ka. Ena, balay piklang mon school mene. Ka ena kalaong, nga Pynlait school namar nga shitom. Tangba mentang nga kham klan. Ka ena kalaong ka parlok, yang gin yale kai no. Kini bro arngut si parlok kila yale kai lang. Dap nriu baje jan mit, ka ena kalaki shit biang. Ka parlok jong ka ena ka syong shua haying jong ka ena. Namar ka Kmie kampat wan haying. Enda ka Kmie jong ka ena kalawan haying, ka Kmie kalaong ka parlok jong ka Khun. Pilawan slem ne kumnoriti. Kariti kalaong, ngalawan na du menen anak, tangbangan letno sa ying, piru pilawan. Ka Kmie ka aja ya ka ena bat kelapan ai dawai ka Khun. Enda ka kong mina keladap ai dawai ka Khun, kelej bamja saya lade. Ka Kmie jong ka ena ka tresitom bha, ka mat ki jing ki baharukom. Ka kong mina namar ba kamdan pisa, ka hap ban tresitom, krang ba kanyok pisa ban pendap ya ka ying ka sem. Nalor ba ka Khun jong karu ka don hapdang ka met ka bomkoj bomkia. Ka Kmie jong ka ena namar ba ka la ban sumar ban pendi dawai ka Khun kumbala batai u doktor, ka ena kala klan. Ka Kmie jong ka ena kalej didut manla ka step hapo shnong. Bat ha ka por ban sngipat, ka kong mina kalej bela kenta haying kibriu.
Kat badang yat kisngi kipuar, ka ena keladap kat sansnem ke arta. Ha kawe kesngi, kat ba ka ena kadang yang muja pan ya lekai bat ki para marjan, ka ena kela kelon hamadan. Ka Kmie jongka, klik penkit no ya ka Khun sya hospital. U doktor ula pak tia hospital no ya ka ena namar bakalah telat palat. Bat ula pak tes ya ka jing shitom jongka ena wood. U doktor ula pa u kidney jongka ena ula sniu. Bat ula yatu ya ka Kmie jongka ena, ba u kidney jongka Khun jongpi ula sniu palat, ngihap ban weng no. Ka Kmie kala ong, na doktor ngin nyok kidney biang. U doktor ula ong, lada pidan ba ying bahasem, ong nyaki bekin nyerap lem ban ai kidney ya ka Khun jongpi. Ka Kmie kala ong, doktor ngamdan bah ying hasem ngan lek kumno. U doktor ula ong, lada don te ngiru ngimdan briu ban nyarap ya ka Khun jongpi. Ka Kmie jongka ena, klem dapan slam, kalaj ong yu doktor ba unshim no ada u kidney jonga. U doktor ula kongu ya ka jing ong ka Kmie jongka ena. Ha kesngi ke babut, u doktor ula sedang ban le operation ya ka Kmie baja ka ena ha ka juk kesngi. Hadin syita yau, ka Kmie bat ka ena kilawan pai haying. Ka ena kela keli bat kela ong ka Kmie kumne. Mei yang ngate la dap le operation, te balai ya piru ki pat tia hospital. Ka Kmie kela ong, tang ba pila klan ma piru Khun kat no ngasngau kemen. Ka ena ka keli shikili ya ka Kmie, balai ba kawan tia hospital. Ka Kmie kamban se, ka hap ya tu ya ka Khun La Jong bat kala ong. U kidney jong pi Khun ula sniu bat ngala aino ada ujong nga. Ka ena kala ong, balai mei pi aino ya nga u kidney jong pi. Lada JAA ya pi ngapat ngan lek kumno. Ka Kmie kala ong, tang ba pin klan no ma pi kala biang Khun, ngam dan kam AA. Ka ena ka perkat bat ka jau umat, namar ka sneusen ya ka Khyllai La Jong. Na lorba imei itreshitom na ka benta jong nga, u kidney ru ila aino ya nga. Ka Kmie ka iet bhai ka Khun, ka ena ru ka itap ban sim bhai ka Khyllai La Jong. Ka Kmie kala ong, balai Khun piyam. Ka ena kala ong, mei ngalong ka papahabok bangayok Kmie ya pi. Ka Kmie ru kala ong, ngaru ngalong ka papahabok bangayok ya pi Khun. Naduk kata kesngi, ka ena kam jusitom syu, kala klan bat ka yarap kam ya ka Kmie La Jong man la kesngi. Ka Kmie ya la ki Khun La Jong, la ka kentay ne usin rang, kam hun ban supet. La ha ka jingpang ne ha ka no ka jing ka raikut, wat ka jing yap ru kam salia. Lada episode nat, ngau pa like, share, but subscribe ka channel, but saya komen.